Hadin ke jingmi jong ke khubor ha ke ba kidukhat jong ke seng Nyotrap Integrated Territorial Organization kilami no bat khliap lama hapo ke Ribhoi District halor ke jingkeno le donbor usam larang ba donbok dekhar presiden ke hito seng kemi ha ke shitarik naiwing arajar arpulai nagalian kinong yalam ke seng hito Ribhoi District Unit kilami syakmat ban pensyai halor ketika khubor da ke boong ro ba ke de ke khubor lamler namar ba ke hito hi kelanang khlan hapo ke Ribhoi District Henry kita ki bala khliap lama ki di katto kat ningut ki ba omla bantip ya ka daw tenrai bat ka jingkeno yo president seng kemi ka dei ka ba klem nong rim ha ba kren cekilat pathai khubor ha ka jing ya kenduk lang kinong yalam ka seng hito Ribhoi umsning patarim kinong yalam kila pensyai syaki patba ba ka seng hito Ribhoi District Unit ka klem khliap lama bat kan nang yai trei na ka benta ka bha ka miat jong ka imlang ka salang ngri usyo ba ka dei ha ka ju hi ka pon ngri ong ban se ban kren da ka dei ha ka ju ka topik da ka dei ha ka ju ka pon da ka dei ka ju ka gentem nomor kumang ni i ya gine disni ka mi ka dei ka kendrum kendram ha ka ba pai ba bu bun balang jong ka them Ribhoi ba ik ke jungi kila sa apden ka undum kila sa apden ka lengo wat manga mukhi bagi don ku jong ka satri jong ka hito Ribhoi barok ko wero kumba ila orang working president mana ila isyo ba ila long kum kita ba kendit kumaki ong bangiyu drongsen bangiyu yo drongsen ni kendit ong tang bangiyu iro ila kendit te na kata daw ni wan ha kene kesni ni lum nyala ha kene kesni bani peliu jemut bani pensai jemut ya upai ba bubun balang jong them Ribhoi ke jongi ban ai hati ya kubor ke basisa ban ai hati ban pasiau hati ban pensat hati ya kubor ba tikna ha ka ba ka bo ka Ribhoi ni ka hito hopor Ribhoi kan osam khliap lama dali nei ro ato pimenjur ne me kata ngane pimenjur kimpat khliap nomor beri no kimpat khliap balai ato kan ka Ribhoi ba he solsar jo Ribhoi usu khliap tang wei wa usu khliap tang solsar mun kamla ban ki area ki bupun da ki tho ki area ni don ndai utip tang usia tang wei alai mun utip tang tang bahmat utip tang tu working president vice president kitu long kam di bahmat balai ato umla se pun utip ini president jo area bakar ni ngimdai se ki khon jo itu ngimdai se ki pan ki para jo itu balai usu khliap tang alai mun ato ba itu kita tang makimo ki itu mangi ki bupun malang mata kasi bang yawan lung malang ne hato ngimdai ki itu dalai ne kane ngapha gruwo ka basai ya upai ba jong ulong susong to bathem Ribhoi baka hito ho ka them Ribhoi kanon pat khliap yang lama usu khliap tam no wei arlai mun tik u yobu sei itu lama mo la khliap yo la se ula them su kopla yo la se ula ra sin u ye them po bag ju u ye them u se asu kintia u ye se tia ule yu itu lama de ningi ro yang la le ya ko khubor ko lomi malo yo working president ko lomi man lega ar sunai tarik ko maki yo hapo ka jong ka Ribhoi ka khliap kene ka lama jong itu de kane ko ro ka basai ba nadu mata ka singi ni pha ro ka basai habaro gino susong jong them Ribhoi ka juni ba ka hito ye po Ribhoi ka no pat khliap lama dale nei ro em ba ngako aru ko pasat jumut alor jubi wei pai wei kumbangi long si hendan si para si yang sistem wala nang dei na keju kaslam wala nang nyimmi na po keju kayeng dei ni dei ki hendan ki para ni dei si yang sistem apo kesatri jong itu ni yang teli ko wei bandrat tin khong ya ki jingye ngrat tin khong ya ki bamsa pampong kumbangi loi baka hito hi kadai ko basakri ko bayayang barbar na mata ka hok kaya sakri barbar na mata ka hok ngrat tin khong ya ki bamsi pampong ngrat tin khong ya kum kine ki jeler ni lamlar namar balai ki ya bamso phanlang ki kwa bani pandit thit lang ya baro kai kata kan ula belong dalai apa pamaki to ibit thit tang pramaki balai ki kwa bani pandit thit sayang ni bobonu balang namar balai ka sami kane gundrum kadam kadai halor ke jingyai lak ka juti na ka ai karul jong ka hito ka ai ko kanun jong ka hito haba kilaya jalan na ka ai karul jong ka hito ka balabu kabla sot yang di airul hato balai tangga hito mo kabla manuel yang kita ngangai skam dadai da kino ki jat NGO apo kamer khale ya ka jongiro ngangai skam makin sawe ngagum gitu balai ko uwei sokut dangla manuel no to ke balai ko banya put lang balai ko yasniu lang namar balai ko malo ni dai working president mane balai hato president central jongi
ima don bok dekat isu yang mai ima mai mo yang tu ka kajin suspon na kajin yang tu ki arut kinong kitam songa hitori boy rai kadai kepala arai da kasi isi meeting jong ka central ngangai siam ba tang presiden moroi umla bunbeng yano wat brianga ne yapi ne yano kanung don kum kata ka aina ne kanung don kum kata garul kanung don kum kata kalenti rai kadai karai kepala mi na po kayin kepala isong na isi nombor kepala arai yang welcome no isi sundon yang itu ki anu ki media ki ba lai poi rekat hakane ka janbit ke bamenta buat ya baru ki area beper ki belawan hakane ka janbit ban yelum melang hakane ka jaka iwan hane ban pensai halor ka jingkam jongki katu kanengut ki ba ong ba ka hito ribhoi area kala liap lama i baru ki area si circle ki zone beper kat hadu menta meneng kita ngida ngolengo ba hakado kerukum ki ong ba ka hito ribhoi area kala liap lama ngi daleleru ngi pedang ya kata namar ba kidon tang katu kanengut ki ba kwa ban pentho bria ba ka hito ribhoi area kala liap lama ngi da kabasai ngin pensai sepi ki ba ngi kat hadu mentahi walada ngi don shu ya u presiden lane u sekretari bat kiwe ki bala mino nakaseng Hendrei ngi kat hadu menta ngi dang ya trehi ya menta meneru te walada ngim pat yo banjit ya ki presiden sekretari ru ngimda kerki than banjit ya kita ki presiden ki sekretari joka ribhoi Hendrei shen ngim sayo pat ya kita namar ngimla ban surai kerki ya menta-mentahi te sakawai ngakwa ban pensai spi pai ba ka jingweng hi jong presiden ya kita ki arwud kinong kitkam bahakli du jong ka ribhoi area kadai ka jingle lendet hi ka jongki lada ki klem lale lendet na ka ain ka ba ka hito central body kala bu lane kala mana kinom shaweng hi na kate kaseng andre dei ki kam ki ba ki lale lendet na ka central body ki la yat bakla na ka central body te de na tang kadau bagi sasha weng no na kate kaseng but gimda su lingo ru ba kita ki nongkit kam ki bala resign no ki ong ba kintre mon smobha no ha kawai pat kaseng namar ba ya kate kaseng ngila deptip ki babun ngila deptip ba walada kita ki nongtre mon smobha jongka hito hendrei ki don armut ki don arseng ka bamut ba ki sakri artli kiseng ki don haka RBYWO bat ka HITO te dei lengba nakata kadau ba u presiden rangba jungi ula wengno ya kidon katu kanengun ki member ki badan artli kiseng te ula wengno ekta nga ai pule u presiden rangba jungi ba ulale ya ke ka babae namar ba ya baro si katu hi hakapor ba kidang don kite ki kunhun ki belami no ngihi ki area ki unit beper ngi la susa tang hako undum ngi la susa konsulat namar ba kita hi kim jupentip la don hakano ka lada kilej kano ke isyuru kim jupentip shangi ki area lane ki zone lane ki unit beper te dan bok ba u presiden jongi ula wengno ya kita ki sokut ki ba lamut ban bamlut yang ki so ki badang haru ha kasibodi te bat sasikritin ngapen ramjur ya u ba keni nongrum ngatrai undang hapan lek kule yang sistem namar ba ula su pendo ba u presiden hi ula sule jubor lane ula suweng jubor ya kita ki armut ngatrai u keni pada tibha sepang jongka la presidential notice ka bamud hi ba klem karai jongka CC u presiden hi maroi nomla banle ye lada hado uta presiden maroi umla se ban suweng jubor ya kita hendrei deileng ba kata ka jing rai jong ka CCM bau sala ban weng ya kata ka ya kita ki arngun te ngas movement sikat dei ba gilayo ban weng no ya kita ki nongkit kam ki ba le ki kam ki ba bakla na po ka central body